Khublei ïa phi paralok kiba wan biang sa shisien ha kane ka channel. Bad nga kyrpad rit ïa phi lada phi dang long iba thymmai ha kane ka channel, sngewbha like, share bad subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa kiwei pat ki video kiba nga dang upload thymmai ha kane ka channel. Mynta paralok, ha kane ka video ngin ïa peit shaphang kawei ka jingrwai kaba nga la thoh bad ai kyrteng U Seiñpuh. Ha kane ka jingrwai la thew bad mutdur shaphang ka Ri Khasi jong ngi kaba jynsur palat ban kdup ïeit ïa ki mynder shisngi kiba wan ban rieh tngen hapoh jong ka. Hynrei hadien pat kin sa kylla long kita ki seiñpuh ban bam duh ïa ka Ri Khasi jong ngi. Khyndiat khynsoit kum ban pynshu kynmaw shaphang kawei ka jingïathuhkhana blyngkot bha kaba bun na ngi ngi shait ïohsngew bad tip bha shaphang kane ka jingïathuhkhana. Ba ha kane ka jingïathuhkhana la ong ba shisien ha kawei ka por la don uwei u briew uba ïaid lynti na kawei ka khlaw. Bad khyndiat kynsan u la ïohi ïa uwei u bseiñ uba la jan ïap namar ka jingkhriat jong ka tlang. Kumta une u briew ha ka jingjynsur palat ka mynsiem u la isynei ïa une u jait jingthaw basniew. Kumta u la shim ïa uta u bseiñ bad wanrah sha la ïing ban pynsyaid ïa u khnang ba un lait na kata ka jingïap khriat. Ynda uta u bseiñ u la sdang syaid na kata ka jingïarap jong uta u briew, kumta une u bseiñ u la mut ban puh ne pynïap syndon ïa uta u briew uba long tang kum u nongïarap. Hynrei ka jingïathuhkhana ka la kut hangne paralok. Nga tharai lyngba kane ka jingïathuhkhana blyngkot bha ka ai pynban ïa ngi ka jingsneng ba ngim dei ban kdup ïeit ïa ki seiñpuh kiba wan dem hapoh ka Ri Khasi jong ngi. Te tang kine khyndiat paralok, ïa ngin ïa peit sha ka jingrwai ba don ha lyndet jong kane ka jingïathuhkhana. U Seiñpuh, dkhot kaba nyngkong. Ha ka jingkdup syaid u sngewtynnat, seiñpuh jinglong arsap. Ynda la san la plie ka lad, Lu Kynrad u thmu pynïap. Dkhot kaba ar. Rong ba i phuh kup snieh langbrot, ha ki khun Khasi u wan pynpaw. Hynrei nadien u wanrah jingpynjot ïa u khun Khasi sha thliew ban lem thaw. Dkhot kaba lai. Thylliej jong u thiang kum ka ngap, barabor um ju kren shyieng. U khun Khasi snieh jingïarap, tang ban lait jingshah pyntieng. Dkhot ba saw. Ri Khasi ba jynsur mynsiem, na them ri thor seiñpuh ki wan dem. Ri Khasi kdup ïeit khlem jingsngewtriem, ïa u seiñpuh da jingsngewlem. Dkhot ba san. Katba ki sngi ki por ki ïaid, Ri Khasi la nang ring swai. U seiñpuh ngim lah ban lait, Ri Khasi la duh ïa jinglong trai. Dkhot kaba hynriew. Ko khun Khasi briew hynñiewtrep, kum ki ba stad to long ba sien, khnang ba ngin lait jingshah tyllep, u seiñpuh rieh tngen ba triem. Te tang kine khyndiat paralok, lada phi sngewtynnat sngewbha like, share bad subscribe. Khublei shibun ïa ka por jong phi.